MeghalayaPost.news. Ka ding kaba shyrkhei kaba la bam duh ïa kawei ka ïing ha ryngkat u synsar ba ki dang shu dep kheit na lum, kaba la jia hynnin ka sngi ha ka por 2 baje janmiet ha ka shnong Umsmu, ba hap ha Umsning Police Outpost ha Ri Bhoi District. Kane ka ïing bad ka jaka buh synsar ba la shah bam duh ha ka ding ka dei jong ka Kong Marilyn Mawlong ba shong ba sah ha Umsmu, Ri Bhoi District. Bad ïa ka daw tynrai jong ka jingkem ding katei ka ïing ym shym la lah ban tip thikna. Hynrei la suba ba ka lah ban dei na ka jingshah thang ha ki riew shim kabu. Kumba la ïathuh ba ka Kong Marilyn Mawlong la ong ba ha kane ka jingjia ka ding kaba shyrkhei kaba bam duh ïa ka ïing, u synsar, ka solar energy, ki tiar rep bad kiwei kiwei ki tiar guitar. Namar ka ding ba shyrkhei ka la bam duh khlem da lah shuh ban pynlip haduh ba ka la kylla dpei. Dei hynñiew tang ni trak trak no. Dei ste, dei trei peren. Kso. Dai re. MeghalayaPost.news.